Haganegi Ugrish Bakhuid tung in Duvaina Venda Patricia Mauto Benedict Jinkia, Duvaina Venda Graceful Eam, but Gilbert Walang, but Nevellings Eam, Nagavinda Jinkoy Jinkia, Duvaina Venda Shanbox Eam Simeon, Barake Gasnika, Mindagasni, went to be a Jinkoy Jinkia, but come to pass by Keksa, Duvaina Gavinda Imarda nongrum but kinga sem chungi ba in kinang light luit naka jimpang jing shutambar Simjir wise down mas quick number lai spa lai pupra Wan barut ko men ko para Yaro jing is name jing ha Ga jing e clam jing sang clam jing ku Jong utrayu bom juku Ngan yai wai yai genud ya utrai Nagamba Tongin Sngo Yaw Jisu Nagabinda Ganegasni, Haganegasni, Kasni Republic Jungari, India, Kajing Light Lord Pura Jungari, India, Patkabangi Ke Yaganegasni Buram Jungari, India, Inang Duai Nagabinda, Paragajing Don Kam Jungari, Jungi, Nagabinda Inang Sinshar Jungi, Nagabinda Bar Yoki, Pai Jungubele, Kibas Shong Kibasa Hagari Jungi, Bakan don gajing light luit, bakan don gajing eat markel liang, but gajing da nama haman like liang jung gajing im jungi. Ha kerteng upa, badukon, badomen si Bakhuid. Amen. Kajinga e jung utrai jungi u Jesus Christ, but gajingi jung uble. Lem bat gajinga suluk jung men si Bakhuid. Kindon rank but pi barong. Pangin sangesh por pan map nagabinda kilait kilat jungi baro bun sin wat lada bangit tip yagaktin uble ngidang im haga jinglom rao junga pop ngilong kim rao jung bun ki baro haga jingim jungi Jisu kamilanti nangi iwei paiwe bangilong ki balait luit pura hamalla kiliang padum shim kwa bangin Sakut hakano kano kajing long rao kajing shate shakum jong kaneka prate tongina karpadi of Jisu nadu ka donut ban kajing shai hakajing im jongi bandung so to yalade bandup yo I kajing dollar kajing dona jongi pangin dupla ban pidiang ya Jisu shakita ke binda bat lord jongi kinam bangin dupla ban long ki kun ke balai lui jongo Kotrai Jisu karku kardo yangi ngilang ki batalot ai boringi pangindup la banyale persha yaki jing talot babun jangi pangilang ki kun ke balai luid nga pala ha ublay pardon bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ke jim prakhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ke jingle pala janga
Daka jingle pala janga. Daka jingle pala bakrao we janga. Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid. Kabayaisa katisoti. Yaki angel batkiri kuid. Badiapi ko himen ko para. Banduay nagabinta janga. How try ublay jangi. Ublay badan bor baro nisene yangi. Barandala mapiki pop jangi. Unialam yangi shaga jingi mbam jikut. Amen. Triken rako pleis neani. Triken rako pleis neani. Christo mako Christo rako no. Benim jangi benim yangi. Jing komen namar kane kadegas ni buram jangari jangi tangin kintiu yagari jangi yaginang sin shahar jangi ya baharu ki paid jang kane gari shaka buram jangotrai Buram nuble shajo ataken del jingsu agi ben nginia duwai kaktinu beleka pen kan mau yangi benduwai nagabinda kinang senshar nagabinda kis nagabinda baro ki badon ka kabor tangin duwai nagabinda baro kinang yalam jangi ki badon hakabor haga jilla jangi haga district jangi haga ri jangi ba bakan sadon ka jingsu ka jingyatali ka jinghi jingya markeliang but ka jingyu call iway pat haga regioni hapadeng kiniam hapadeng jait pendriu pakandon ka jingsu haga regioni iduairu nagabinda ki bapangi bashitam iduai nagabinda ki baduk iduai nagabinda ki bajinjar Koblei me uba bu renti yakie kie baro katkum ka saindur ba perlaja me tos ngausene ben pediang yaki jingkar pa jangi ki bangi pa shame naga benda ri jangi
ba da ka jing sempang jong gi nong yalam jonga ba ka jing atali ki nong shong snong jonga en wan lang ya ka jing jai jai ba ka hok ba ka jing man bha ba yai ne kan wan ba ka jing su dau trai jong yu Jesus Christ kon jame ba im ba san sha reng kat bat me ha ka jing along ka we jong men sim ba koin oblay junom la junom Amen. Kajing play na kasiti ba Nyngkong Paulus Bakhuid Xiao Timotheus. Ko ba Nyngkong ngakentu ban penlong kajing kerpat kajing duai kajing yasad lem bat kajing aingu na kabenta ki briu baro na kabenta kisim bat kitu. Bat baro kitu ki badon hakabor kenang bangin dubla ban im kajing im kabar jar bat kabar jai kabaru blay bat kabadon burom na dong syadong kene kalong kabapha bat kalong kaba lap diang sengopha hakhamat ublay unong pen im jongi ubakwa baki breu baro kin laj im bat kin yo kajing tep ya kajing shisha na badon uwe ublay bat udon uwe ukseng hapdeng ublay bat ki breu u Christ Jesu ubalong ubreu ubala IT yala de kum kajing suspa na kabanta baro kasaki bala ai hakaya kabaya de naga banta kani lathong ya nga unong ya lap badu apostol ngaya thu ya kajing shisha ngam lam le unong hikai ya kijintil ha kajing ngej bad kajing shisha ngadakwa bahaman kijaka kirangba kinduai da kabara sya jrong ngikti ki Bakhuid klem kajing bitar ne kijing nyanya kaktin jong utrai Ni sango yau lei. Sam kandai punriu no ba nyau spa trapusang. Nyau spa trapusang. One lamb should try, peer and real. One lamb should try, yaga number guru. One lamb should try, kitchen kna ying would try. One to one, laga laga dem. Jing right to my door, why who try per tay baro. Sngi ker teng ba jing penim jong one lam should try pi ben riu one lam should try yaga namba guro one lam should try ki tiknya ying utrai one trwa laga ngulaga de Laga
Wow trua lakangulakadem. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai ulapa yang aban raga kubor bapa hagi badu. Ban pen jing lai lu jagi koi di. Hallelujah. Utrai undon rengkad bat pim. Kajimpuli naga gospel Bakhuid katkum ya anis. Kaburam hame kutrai. Ujesu la ong hakiju ki balangait hawu. Lada piyaisa hakaktin jonga. Pilong dashisha ki sinran jonga. Pat pensatip ya kajing shisha. Baga jing shisha kan sa perlai lui diapi. Kila jubab yawu. Ngilong ki kun kiksiu u Abraham. Bat ngempat ju long kimraw jongno. Tekumno me pat me ong en sa perlai lui diapi. Ujisu la jubab yaki. Shisha nga ong hapi. Jaru ba le pop ulong umraw jonga pop. Umraw sadu haying. Henry ukunte usa si juno. Tilada ukun upalai lu diapi. Pinsolong ki balai lui dashisha. Ngatip pilong ki kun kiksiu Abraham. Pinban pitap ban peniap yanga. Namarba kaktin jonga kamdon jaka hapi. Nga karen syapang kata kabak nga yoi badupa jonga but pipat pile yakata kaba pile yusno na upa jompi. Kila jubab yabu u Abraham ulang upa jongi. Uji sula ong haki lada pilong kikun u Abraham pinjin dalale yakaba u Abraham ulale. Henry minda piyawat ban peniap yanga. Ubriu ubalakran hapi yaka jing shisha. Yakaba ngalayos ngo na uble. Kane kamde kaba u Abraham ulale. Pi pilale yaki kam jongupa jompi. Kila ong hau ngim de kikun pongka. Ngidon uwi upa ubalang ublehi. Ujisu ulapaik tin yaki. Banda uble ulong da shisha upa jompi pinjinda idyanga. Namar ngalami ban ngalawan na uble. Ngam shimwan dalade henre mau ulapa iyanga. Ka gospel jong utrai. Vijingera yamego Chris. Ko himen ko para payid how try Jesus Christ. Minda kasngi kari jongi karake ya kasngi republic. Kasngi kaba kari kalayo ya ka jinglai lud pura hamalla ke benda jonga jingim. Kajing lai luit kalang kawe kaktin kabangis ngautanad. Kikon samla kis ngautanad, kikinna kis ngautanad, kilongumi longupa kis ngautanad, balong ke balai luit. Banang banle e kakam la job. Ban im hala ki jongi ki jat. Ban snauhun hapo jongi endang iladep kano kakam. Baro mangi ngis ngautanad ya ka jing lai lui omdon bakwa ban shatem rau ha ka jing im junkie omdon bakwa bakiwe kin senshar yangi kalalong kamdame ha ka jing im junkie kamdam
kam kerpang lese haka jingim mensiam jongi ngide bandon kanega jing lai luid bun ki bruyu ki perkat balong ne ki trang balong ki balai luid kam kerpang haka liang jonga kenjam met baro ki bruyu ki trang ya kane henry ki klet parte bakilong ki mrau haka mensiam bun ki bruyu kim sauto bakilong ki mrau wat haba ki perkat kilong ki balai luid shabar bun apdeng jongi ngi wad ya ka jing lai luid ha ka do jongi haba ka mensiam jongi parte kadang im ha ka jing long mrau habun ki benda jonga jingim jongi badlanang is nga bha ya ka ne ka tin na ka gospel minda gasngi ka kikai shai kadar ya ka pang ka bau jisu hikai kalong ka bayade bad ka jingim mensiam jongi ka jinglai luid bashisha ka de bandon ha ka mensiam jongi lese kalaban long na ka jing ting jongi na ka jinglong mrau jonga pop na ka jing dom na ka jim betar na ka jim bishni na ka jim pehoin na ka jing kwa brai ka do naka jim bishni yaki way naka jing sarong jingim jongi bun ki binda jong kene ka jingim ngi laban yo i ngi long ki bamrao ngi baro ngi habangi ped binia ngi laban yo i hoit ngalong mrao shisha namar ngam junang ban kran bhai ki way ngam nam ban pidiang bhai ki way ngam nam ban burom ye ki way ngam don ka kor ka burom habangai ade bat ki bruyu lese ha ki inga sem bat ki mi ki pa bat ki himmen ki para bat ki bahalor kunda ter bun apdeng jongi habangi perkam ngilong ki balai luid ngimde ki balai luid shisha lese don ki bruyu ki bas ngo ladangi yo pang ngi shitom ngimlong ki balai luid lese don ki bruyu ki batia pa ha ke jingtia lese ki don bun gi dao jonga jimpang jing shitom kaba kangla dia ki ban tre ban kta bat ki snow na marga jimpang jing shitom ngim pat long gi balai luid hoid kawe ka benda ngim pat long gi balai luid ngim laban imshu kumbang im minshua shua bangi pang ilaban tre ilaban kta ilaban late kabba ngi mon henry minda nadu ka por ngi pang ngi shitom ngi sakut lese ha ke jing dia ne ngi sakut ha ka hospital ne ngi sakut ha ke ying jongi ha ka kamera tia jongi but ki sausi namar ki ong ngam laban tre ban kta ngam laban le kadba ngas ngotenat ban le henry pala yakine baro ko himmen ko para ni don kamban poson jilliu hato ni long ke balai luis shisha ha ka benda jingim mensiam jongi bon sin ni shait yo i ki bruyu ki ba lebeni ki way ha po ki inga sem jongi don ki mi ki pa ki lebeni ki kon lese ulog ulebeni ya kalok ne kalok ka lebeni ya ulog bad kimmen ki para ki leben markeliang namar ka dao jangaspa ne namar ka dao bakim sautanat iwe pat bad habang istang banle kano ka kam sniu yekiwe ngila banong ngim pat long ke balai luid ngim pat stang ban im katkum ka ktin jomu kumbau jisu ong lada ka ktin ka sa shongsa happy pilong pinum le shukumne jisu la yakren bat ki Jew bat ki ong hoy hanang ilong ki kon jongo Abraham enre jisu keli la da pilong ki kon jongo Abraham ka ketinu bale ka deben shong sabat pi bat kata ka bor jonga ketinu bale ka deben pelai ludia pi ben ya burom markeliang ban long ki kon jongo bale bon sin nimju long ki kon jongo bale ilong ki kon jonga perte hagini gisni wan uway uramba ubapang ubashitong ulawan ban ud hanga pada kadbang adang klain ka med kapan kadbang adang tre kalau burom yanga mindang alapang ngamla yaishu ngamla treshu ban minda kalastang banong
kamindoi ame what she kamlo kamindoi ayu pisa haying barkikon pet no na ying kata kalok kampat long kabalait luid kum kane ka kami kampat long kabalait luid kum kane ka kende kampat long kabalait luid kaktinu bele kamjusa lese kalaban long kristan lese kakin yalade kristan henre ka jinglong ubele pardon batka bunsin ngiwadi ki brio nagabenda ka jimman doi shimet ni kain ki brio nagabenda ka jimman doi nagabenda ka jingdon kam shimet lese ki brio ki shonka nagabenda ka jingsno bha ka do lese ki brio ki wadlock nagabenda benyo kaspa ka peu lese don ki brio ki perkat ban shonka shoman nagabenda ka jingsno bha jong ka perte henry ka jing tumu jong ka jingade jongi la da de ka ki inga sem jongi la da de ki jingade ki men ki para ki kon ki ti ki mi ki pa kum da ter ka de ban mi na kawe ka pang kata ka pang ka long ka jingido bele bad ka jingkongu ya ka tino bele jingkongu ya ubele bad kadu kadwai ka pang jongi ka de ban long poi shabane baduni ubru bala kren hanga ula kren hanga ya kane kentin da ka ba jingja umat minda ki bru kim don kam shu yanga minda katenga kam don kam shu yanga banga kili yau kumno ki kun badula on ki kun ki burom yanga henre ka kemi kam kein kordor shu yanga ko himmen ko para ngala kren ya kane namarba ngala yo iya ki umat na ka kemat jongu tau bru habau kren kumne la yaishu la traishu bat ka kemi ka ang bale mesa haying kamindoi api wat shi kamluru pimla ban pinyo bam yangi hatu ni kin ya ki bruyu nagabenda ka jimmandoi ka do hatu ni ide ki bruyu nagabenda ka jingdon kam pisa. What is the worth of a human person? Is it for money? Is it for pleasure? Hato kalong tan nagabinda kum kene ke jimmandoi ngi wadi gi bruyu ngi te ki inga sem jongi ngi duai bale ngi duai hato ngi duai nagabinda ban pinbiang ya ke do jongi hatong imane ya ubele tang ban pinbiang ya ke jingdon kam ke do jongi habakut kata ke jingdon kam imat ngin sange ban mane ya ubele kum gini ki beriu kin sange ban mane ya ubele ru lada kis ngo biang na dong sha dong ha ke do jongi deina kata ka dau jesu on buon na preng jong gini ki ju ki long ki mrao haba ki ong hana ki id ya Abraham ki burom ya ubele ki mane ya ubele ki don tang uwe upau jisu ong de shisha namar pilom mrao namar pimnang banyan i new burom iwe pat pimnang ban pidiang ya ubele pimnang ban mane shisha ubele ki ban mane ya ubele ki ba kongo ya ka tin ubele ki ba kongo ya ka hukum jong ubele ki de ban peni ya ka jingim ba shisha jongi ha ka ba ya burom mar kaliang lada manga ban mapi ngi sange ban yi de ki para bruyu nengi wadi ki brio tang naga benda ka jimman doi shimen ne jimman doi janga do ngimde ki kristan but kini ki ju kila ang habapi ong kumne piken yangi pongka kun pongka hoi bona prang jangi ngilang kun pongka ngim don uble ba shisha hapo jangi ni ong hana ngilang kristan henre ngim don jisu shisha hapo jangi ngim don kaktin uble ka trekam hapo jangi ka ho ka sod om don shu hapo jangi ka jingis ne om don shu hapo jangi ka jingkoloi ban map iwe pad om don shu hapo jangi nang dangi ong hana ngilang kristan baru jisu ong pimde kristan pelong ki kun pongka bona pren jongi haki inga sem jongi ngilong ki kon pongka
kalam oblengi ang hanangi lang Kristan ngim nang ban buro markelian ngim julam ban sauto ya ka jing sau si jong give ngim don gabor ban nyadi ki umma jong give pin ban ngi temrao pin ban iaki daka jingkran khana jongi daka jinglong jongi daka jimbam kloi ban pidiang ikiwe haka jimbam kloi jong burom ikiwe haka jimbam kloi jongi ban yarap ikiwe kun kalong kumno ke jingim jongi kumno ngila ban kot yala de Kristan ko himmen ko param gidon kam ban pai shau trai ladang ilong Kristan basisya peni daki kam om tang gaktin om tang ha ka jingriu belai jongi kade ban pau habar habangi kloi ban kudup yaki batalad bor habangi kloi ban yarap yaki batalad bor habangi kran bha yaki kimi kipa lese don haki inga sem jongi ki kun ki lebe ni ki kimi kipa lese don haki inga sem jongi ki kun ki lebe ni upa kumba uni upa ulawan ban ur lese ngis ngab bon ke baro bam don nongrim bat jingi ka jongu jisu ban ni kongu ya ke baro pa penshong nongrim ha ka jing pinya jongi ga perte kat kum ga jim pinya jonga baneng ban ngi pen jau mat ikiwe ngi pen sausi ikiwe ngi pen chitam ikiwe ko himmen ko para kaktinu bele kat kot ka veringi ban longi balai lui ladangi longi senran jongu trai ngi de ban long ba kongu habang ngi kongu ya kaktin ngin salongi balai lui ngin duai ladangi don hangi kum ga ne jinglong pale ben yekiwe bam kin kordor yekiwe neki ni id yekiwe tang na gabinda ga jimman doi shimen tangin sange ya kum keniki kam keniki longi kam bam seiso bam yalam yangi shau jisu be id karko kardo yangi pensle yangi penkantang yangi bangin dup la ban im ya ka tin ba shisha ha ka jingim jangi kenapa ngin satip ya ka jing shisha bat ka jing shisha kan perlong yangi kibalai luid enya ro ya utrai Jesus Christ Amen. tangin plai ka jinge ka jungi ngange o play pa tan bor baro unang tao ka beneng batkindo pad how Jesus Christ ukun pamarwe chunu utrai jungi ya bala puna men sem Bakhuid ya bala kana ka Maria te suti ya bala shane be popon Dios relatos la sanar panayo la ya la tebyo la kiasha ki baya hagasni ka balai la mi pat ki baya la kiu shabening usham shakamon play upabadan borbaro nang taon wan pat ben bishari ki bayim bat ki baya ngangei thomen sim Bakhuid ka balang Catholic Bakhuid haga jinga sula ki rikoid haga jimma ki pop haga jimmi pat ka don haga jingim bam jikut amen Laispa Ripusan. to ya duai ko himmen ko para ba ke jinkinia janga ba jumpi kallang ba pidiang hun hau blay upa ba don bor barra
To try putting Kinyanik tea Jompi, Nagabata, Jingaro, Boroma, and the Tangu, as you would die in Ibrahim Kuichum, Barok away. To pay Dakabaspoon, Kotrai, Yaki Jingtarwa, Yakiba ki pait balait luit ki vandra. Kumga dak junga jingaiti junki hame. But to I ba Yaka Jingtarwa, Baru Balay junki, and Pinyaso, but Kajinkinia Bam Chikut Ukun Jame. Uba im, but Sanshar, Genom, la Genom. Amen. Utrai undon renka but pim. But Piru, Token to you, Yalaki doinwood. into your key shall try. Tonginaingu yautrai ublay jungim. Kasham ho but Kate. Dashisha kalong kabashonghok but kabade. Kadeti jungi but kajim penim yangi. Hamalla kapor but kajaka. Banaingu yame kokinrad. Kopa Bakhuid. Koblay but unbor but bam jikut. Lemba utrai jungi you Jesus Christ. Uba, namar ke jingisne ya jinglom ba pop ki bakra ba kibriyo. Wala pendrit yalade ba en ka ya u naka teisoti. Da ka jingsha shitom halor ke dim pana. Wala pelait ingi naka jingya bam chikut. Pa da ka ba mipat ne ki baya. Wala ai hangi ya ka jingim bam chikut. Pa namar kata rengat bat ki angel, bat ki arkengel, ki kets bat ki hima. But bar ki pait berlin but ki bo janga bening. Ngirwai ya jingruai ya ro ya me bangi pen bana kalem sange. Ubakud, utrai pleki pai, bring perte sawada kaburam jomni. Usana, usana, torwa you play shot from. Usana you play Juno. And Yaro you bawan, agak kertengu try. Bring perte sawada kaburam jommi. Usana, usana, torwa you play shatron. Usana you play Juno. Ko himmen ko para da ka chingri blay tonginangai tia ki jingtuna ki jingtolot changi. Badap da ka bor men siam Bakhuid ngilong ki kun ke belai luit ban sautu ke jingmur jeng oblay. Bandup ya buramar kalian. Bandup kindiu ya ki batolot bor hapadang changi. Bandup long ki bakaloi ban kudup ya ki ba yam sosi saudong changi. Dashisha melong Bakhuid kotrai katemei jong ka jingkuid barom. Namar katangi karpadia me to pen kuid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi. Da ka bapa ya umen siem jame kum ga jer halo janki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jangotrai jangi u Jesus Christ. Hakapor baladino yahu badala ka mons ngabha ulapdian ya ka jingsha shitom ulashim ya upu bada ka ba aingu yame ulakdia yahu badula ai halage senran u om tushim batabam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naka benda jumpi. Hakaju ke rukamendala la yabam ulashim ya kakuri bada kabaingu biang yame ulaya ka halage senran u om tushim bat di nakane pi baro namar kane kalong kakuri jangas nam janga jutam batimai bad bam jikud ya kabayan pen mi naga binda jampi ba naga binda ki babun
nagabinda ka jing mau yaki pop to le yakani ban kan mau iangam kusnam bakardor jungu Chris ta pen kuid yangi pen kuid yaki mensiam hadim pen kuid pen koi pen kya yaki bapangi bashitom baro yada yangi nau bamen Kajing maya jong ka jinget Kata sin rangi bam yu ne uku Bani de nakane kakuri Ngipen naga jing yap jong me kutra Tadadu men wan namar kata ngi ke bapen menda ya ka jingia pat ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upu jang ka jingim badia ka kuri jang ka jim penim ngi da ai nguai dem namar mala nyu yangi ki babit bania hakama jamme bad ban shakri yame da ka bas nge verit ngi kar pad yame ba ngi ki bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngin long ke bela pinyat le kawe da umen sim Bakhuid token mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka perte pat penjana ya ka ha ka jingin rengat badu liyo uppa Bakhuid jangi uvil badu bishop jangi bad bar ki lingdo bad ki rinium token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bela yoti ya da ka bakarmen ya ka jimmi pad bad ya bar ki bela klat no ha ka jingis ne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi bar yangi karpad yame Barengkat bat kamaria teiso di Bakhuid ka kami jang oblay. U Joseph Bakhuid o kurim janga. Ki apostol Bakhuid. U Francis de Sales Bakhuid. Bat barrio ki rip koid. Ki bela pensabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit bin yo bin talem haga jingim bam chikut. Bat bangini ro bat pindon burami me. Da u kurja me u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kallang hamayu playupa badan bor haga jingelang kawe jangamen sem Bakhuid barro kaburam bat ke jingero junom la junom Amen kohimen ko para tongin duwai nagabinda keri jangi kam kerpang kumjurungi duwai nagabinda ke longing long sem don bon ki inga sem ke ba penjin jar markeliang ke ba pensosi iveya pa ke bam kein kordor ye ki bayid ba toin junki idwairu nagabinda ka inner healing retreat ka ban stang na dulai po tarik ba ro ke ba wan chimenda ke ba aikerteng ke ba don jing temu ban pendimai ke jingim mensiam kinang yo jingai jisun tre borba hapo junki kopa jungim ba happening kalong ka Bakhuid kerteng jume kan wan ka ima jume kalong ka mon jume ha kendel kumba happening Tuai ingi minta ke jimbam jungi ke bahara kasni Batama ingi ringkang jungi Kumbangi rungi map ke beles niu yangi Badwatilam yangi syaga jimpan shoy And rate applied ingi nakabasiniu Top light yangi ingi karpat ko try na ke jing siniu barro Haga jings born jamme Tuai jing suk jing sign haga sngi jungi Knamba da ke jing arab ke jing isne jamme Ngi light barabo na ke pop But nginyo jingeda na ke jing jinjar barro Kat bangidang ap keme lendi ya ka jingarmen Bakhuid, but ka jingwan pa jungunong penim jungi u Jesu Christ. Namar ka jume ka long kaima ka jume ka bor ka buram junam la junam Kotrai Jesu Christ mayu bala ong haki apostol jame ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy. Wat pe digi pop jungi Henry ya ka jingay janga balang jame, bad ha ka jingspon jame. Toy haka ya ka jingsuk bad ka jingya tale kawe kat kum ka mon jame. Mame uba im bad basensha junam la junam. Amen. Ka jingsuk ko try kandon barabo renka bat pi Ringka bat piru dap da ka jingi do Christ to ngin yaingu markelia. Kokula
Hakami ukul lambro junga bale. Hakami bakit naga pop junga perte. Sukito ke bala kort raga jinga wai junga ukul lambrot. Kenderaan gemong besung pop menrung pengaying junga. Invention dan thied kemensim junga sekiaki. Lembaga communion Bakhuid, lembaga communion mensiam, kambun, kamdam, lemba, gani jim penian yame, lembaga jing trang yame, agani communion. Bela kaloi ben man hapo jangi, karku kardo yangi, kadbangi rake ya kasni, republic jangari India, bangin nang yo jing lai lui. Bangin nang yo jing lai lun hakam do, ilang yo jing lai lun hakam mensiam kam kerpa. Ibu na preng jangi ilang gemrao jang kapop, ilang gemrao jang ke jim lein basni, ilang gemrao jang ke jing dom ke jim betar ke jing sni ke bahar rukam. Lai lun yang Yesus. Bangin dup la ban ya eat markelia, bangin dup la ban yuk kor iveya ivey pat, bangin dup la ban kendiu iveya ivey pat. Apo ki inga sen jangi, wad lada. Kidon gijing do nakaba un jai thaga jingim bangin dup laban kedum yaki rangat bag gijing do lodjaki bangin dup in koid iki yai tiru ko Jesu yaki bapangi bashitam na padang jangi Jesu menang manjing o yaki menta
Benang karko kardo kamda me yakene ki himmen ke para ke baduai hakene ki Eucharist Bakhuid online ko Jesu ki terang ya me apade ke jimpa apade ke jing shitam apade ke jing the Lord jing do na jangi ki wad ya me Jesu hakene ka step ai ba ka bor jame kanang seizo hapo jangi vai pai vai perlong yangi ke balai loi perlong yangi ke ba yeshur ham ya me perlong yangi ke ba burang ya ki ya me but conjuring himmen ke para jangi ai boring ye Jesu pen slay yang ye Jesu karko kardo yang ye Jesu pen guide yang ye Jesu hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus, Jesus, Jesus. To nginia duwai. To ai kotrai bakumbang ilayo binda hakamet bagasnam jungukun jame ngilaro ban bud yaganuksa janga jing shakri jungu bangin shem yaga jingsuk jangi hakabalen lade dau kris utrai jangim Amen. Utrai undon ring ka batpim Ringka batpiru. ngu yaga kli jambi pidiang yaga jingkar ko karpang hakane Sngi Republic jangari India jangi to ublay badan bor baro in karku yakari by jangi daka jingsuk kabane sa kabashang nongrim hakahok daka jingade jingmut badka jingman ba bashisha Amen. to unpe disune yaki nongyalam jangi badunai mensiam yaki banbud yaki babha daka jingyo jingai badka jingslur baskem Amen. to in kring yaki para ri jangi shaga jingi jangu badunai haki kajing urlang bashisha janga jingang nur jangkim Amen. blay badan bor baron karko yapi uppa barukon badomen sim Bakhuid Amen. yalaisuk banpen bana ka kubar babha jangotrai daga jingim ka jampim Isango yao play. ko himmen ko para ngako banpen kan mau yapi ngidon ka jingduai kerpang shisngi nagabenta ki kinarit nadu hinyus nem patkat saus nem shua bakin lay school bhakat lai tarik jong ubanai panwan kito ki bakwa banwani alam ege kinna banduai kerpang hakata kesngi nadu kindai baje hadu sau baje ngaba kin mau banwani alam ege kinna baro sapindip lem ege weru kinamba shua bakin lay school kinyo ki jingkar ku kerpang bakin long kinna bastart ki batisngi ki bariu balai patkane ka long sngi kerbu kerpang na benda ki kinari kumjuru ngidon ka retreat ka ban stang nadu lai po tarik minta ubanai hadu shi tarik inner healing retreat bat kane ka long retreat ka bayarap shibun yaki brio ban pendimai mensiam bat ban pin koi pin kia ka jimur jimbarkat ba shapo sngba pin dip lem yaki we pin slur lem yaki we bakin dup wan shibenda hagini ki program South Spark Kandai. Jingle cool to take a ride. Jingaye yangi ben sleigh. Jingle cool to take a ride. Banyai saju nom bagi. To wandra ka gren ka suk ka san. To wandra jingi kle
Kaburam hau pa berkut mermensim Bakhuid. Malah ba Nyngkong kunjung mentau terapor shalom la shalom amen. Enyeroy traj sukres Shalom la shalom. Amen.